Ha ka jylla ka jong ngi mynta lehse ngi don hapdeng kata ka jingïaid lynti kaba eh kaba khim, haba ngi sngewthuh ba ka jylla ka jong ngi ka hiar arsut ha ka ïoh ka kot. Te ngi don ka jingthrang kum kita kiba ïa don bynta ban ïakhun, ban ïarap ïa ka jaitbynriew, ban pynkhlaiñ ïa ka jylla ka jong ngi. Ka don ka jingangnud na ka liang ka jong ngi ban pynlong ïa ki nongshong shnong kiba khlaiñ ha kata ka bor ka jong ki ba kin lah ban thied, mo, ïa ki jingdonkam lane ban pynkhlaiñ ïa kata ka purchasing power. Namar lada ki nongshong shnong ha ka jylla ki tlot ha ka ïoh ka kot, kim don ïa ka purchasing power ka jong ki, lehse ki jingpyrshang, mo, ki jong ki samla jong ngi kin long lehnoh. Hynrei lyngba ka jingtrei shitom ka jong phi, ngi khmih lynti ba ki por ki sngi ki ban wan ngin lah shisha ban kyntiew ïa ka ïoh ka kot. Namar kata ka dei ka thong kaba ngi kwah kum ka kynhun haba ngi ïaid ban pynthikna ba ha ki briew ki don ïa kata ka bor kaba ki lah ban thied. Lada ngi wan hangne, lada ngim don pisa, ngi itynnad kein, mo, ki khmat ki jong ngi ki itynnad, ngi kwah ban thied ïa kato, ngi kwah ban thied ïa kane, hynrei lada kata ka purchasing power ka jong ngi kam don, lehse ka shu kut noh tang ha kata ka jingpyrkhat. Te ka don ka jinghiar arsut ha ka ïoh ka kot. Lada ngi phai sha ki data, lada ngi phai sha ki statistics, ngi sngewthuh ka jylla jong ngi mynta ka hiar arsut. Hynrei lada ka long kumta ma kane ruh, nga kwah ban ong ïa phi, wat nym duh mynsiem. Wat nym duh mynsiem. Namar balei? Ka nang kham pynskhem shuh shuh ïa kata ka jingngeit ka jong nga ba ma phi phin lah ban ïaid shaphrang. Namar lada phi la jied ban shaniah ha U Blei, mo, lada ngi la nang ban jied ban shaniah ha U Blei ha ka jingïaid lynti ka jong ngi, kan ym don kano kano kaba lah ban khanglad. Mo, U Blei uba ngi shakri u lah ban leh ki kam bah, ki kam phylla. Don bun kiba, mo, kiba ong ïa ngi ha ka jingïaid lynti, Bah Ardent, haba ngi peit ïa kane ka jinglong ka jylla, khamtam ki briew kiba tip bha ïa ka financial condition jong ka state, ïa ka jinglong jong ka jylla jong ngi ha ka pla tyngka, ki ong la i shyrkhei namar ka ram ka la nang kiew. Bad ka don ka jingma ïa ki ban shimti hadien ban synshar ïa kane ka jylla ka jong ngi. Namar kin leh kumno? Hynrei kum u bangeit nga shu ong ïa ki tang kane. Lada U Blei u la ibit ban buh ïa ngi ha kata ka bynta ba ngin synshar ïa ka ri, un plie ruh ïa ka lynti ban pyndap, ban pynbiang ïa ka jingdonkam. Te nga kwah ban pynskhem shuh shuh ïa kane ka jingïaid lynti ka jong phi. Ïai shaniah ha U Blei ha ki por baroh. Pyrshang kum ki briew, ngin hap ban pyrshang, ngin hap ban ïaleh. Ka jingshaniah kaba skhem ka jong ngi, ai kan long ha U Blei uba ngi shakri. Te da kine ki kyntien kiba